Ka Sorkar jala bat ki Nongtrei ka Meghalaya State Housing Board kilai ai khublei kti Khadduh menta ka sngi ka arpunyo tarik nailar arjar pusau. Hadien baka Sorkar kala khangno yakani ka board ka balapan kha hakisnam syaja khanai spa prapo ai. Yakani ka jinya Pajut kti Khadduh lapan long haplau kani ka board hamadan laban ban penkut yakani ka board ka ban sedang nadu ka arpu pra tarik nailar arjar pusau. Lapan long yakani ka jinya khublei hadien baki Nongtrei kila menjur ban shimno yaka voluntary retirement scheme. UMLA uba daman bait lamare ulapan bena baka Sorkar Meghalaya kalarai ban khangno yakani ka board kaba ulabat kumu chairman hakini ki shisnem tam. Hakani ka jinya lang khublei kti UMLA ulapalat yaka jingsiu kaba shibenta na installment dak basam ka check syaki khat prangut ki Nongtrei ki bala pendap yaka jingsyakri ke balai postnam. Hakani ka program le dan lang uba FM dop secretary ka tanat housing uba ti nong steng accountant uba di nong SE bat kiwe.